Kublai pi barok kinong pe jungi hangni hasilong hakeleng ke jela Meghalaya baca baru kumju pipet ya ke street talk hakani ke benta bekerpang jong ke program ngin paidin biang bat khmi ya katu katni ki benta lem bat ki khana ki bakham kongsan ki ba lasha kin thuplang hakani ke program house nem ar hajar ar posan haswa bengin poisata sha nga ban pinken mau ya phi halor kumnu lapin wandur ya kani ke program ke bangi khot ke street talk kijing temu bat ki ai kita kijing khmi lenti naka kalong ka basung tenat benyo ini galat yangi kum ki baterai po kani ka kendra kejungi ban keren shafi ki nong pet ki bayai kershan ya ki program kejungi ki bayai pet ya ki jingpen i kejungi abai keren bat kani ka straight talk la ban pen kan mau mungkin kertiang dien kendiat bai kani ke program menshwa ya ngi la khot eka ka overview hadin nang tu ngi pen kala kerteng syaka inside story but menta pada ka kerteng kami agni ke program kelong straight talk la sedang ya kani ke program la du kisnem ar hajar lai ter kala sedang bat dan sipor ngi senge bat hadin mentapat kala ya berhenti ke ya bet bat ka man katayo ni peni fi ha kasitu ading ha porsan beje ki nong malam ya kani ke program ki labun we hadin ni we bat kala dep le kani ke program ru kala nang jam shikmat kala ki ki ni ki jat program bukum kini la ban shim ya kani kala ban ong ba kadurasan kala hikaya bun ki nong malam ki program ki bala kala long ki bapau hakiwe bat ki channel kini kisngi hawi keren bat ke street talk kajing temu jongka kalong ban prang shafi ki nong pet ya ki mat ya tai ban ya keren kebakum ke mukat sarengkat ke emlang salang jongi kadan kam ban ya keren kajing temu jongi kalong ban pen sngo ya pi ya ke e ba ki riu shem sap ya kan ki riu shem pang jong kajai ban riu ke jongi om tang para kasi ndrei kiwe ru jai menri ke badan hakani ka nongba ka jongi ba ka jela ka jongi ban pen pau ya ki jing sngo ki jongki halor kini ki mat ki bakta ya ki emrukat sa rukat jongi ke bedai bat sensyar kadar hateng khat ka san perthei bat ru ya ka jinglong jingman ke emlang salang ka jing temu jo kedurasan kamdei ban rai lani ban penlong epi ban rai halor kanu kamat hendrei pen ban rakti nowing ong ngimyeng hangni ban editorialize lani ban formic opinions ki jongpi hendrei ban yarap yapi ban perkhat halor ki ki bajia ha ka imlang salang ke jongi namar ka kamram jong kedurasan kedai ban pentip ban ajing nang jing tip ban ajing hikai batru sibenta ban pen bernya yakin pet ki jongi Hakabas sedang jong usnem ar hajar au pausan kakinhun jong ke street talk kala syong ban perkhat halor kilat ki lenti ki bala ban pin bha syu ya ka program da ka ba pinne pensa ya ki nong rim jong ka kumta nilarai ban pin long no ya ka ne ka program shi sin chi tayo da ka bangam kham jileu haba phai sha ka jing ai khubor bat ka jing khmi bnya ya ki mat ki bakta bat bakongsan ban ai shaki nong pet jongi ya ki jing ya kren ki jing ya tai ki bayar ki bam sha liang bat ki besyongnya bat katu kat ni na ki nong ya lam bat riu shempang khmat e jong ka than jongi manla ki benta jong ka program ki dei ki bala ta perkhat sani bha bat pin wandur ta ki briu ki shalendet jong kini ki ai baro ka ba ke jing sen yang jong ki ngahapan kubur hang ni kalong shisha ka ba koridor hado kata-kata tunginya pai kindiat sya ka kinhun ka bayadon benta haman laki episode jong ka street talk
Ti kumtangi lasdang ya kebenta beningkong da kamat ya kren keba mapi kinong pet pi juyo sngau bah shani shatai ke jing penyaso lintirel ha ke jela Meghalaya ikong Patricia Mukim i badai i editor ka kot khubor The Shillong Times bat iba Rudy Warjiri u nong raktins im ne u ambassador berim kilalong kinong yashim benta beningkong jongi kini arngun kila ya sam ya ki jing pen sngau jongki bat ngam jiliu halor ke jing don kam ya ke jing ya kren ke babet berhenti hapadeng ke sorkar jela ki slem trekam kum kishnong ki thau bat ki kinhun seng bapher banweng ya kani ke jing tunginya pet bat sngap ya ke jing ya kren halor kani kamat wan ra shwa ya ka ILP pet shwa ya ke jing rung kerthep ki nongwei ne kita ki bar jela ngin sia kren halor ka lintirel kata kadi ka wei kajing dawa jong ke KSU kini ki pressure group kita kisang balang ngamtip ki song khot sang balang ki balang adu anu ngamtip ti tangbar keren maki kata kamot longkumbap di bari persen maki kanya pak ba amdai manu kita ki bengijiat mangi balai ba ka sarkar badai ka sngap tai kita kisang balang te ka surjungi pak ba she kidon ne em kita ki kendon kita ki an ki bala banyada ya ki pak ke jela balai ngi imsa ha ka jing tieng te ngi tieng ka ni ngi tieng ka tai mano bop wan rai kata ka jing sngo tieng ba ka jing sngo shep tieng ka kita kata kabadan hang ni ba kita ki briu kin wan lu tang hang ni ba haj ngam la ban su balai ka don kata ka jing ya phya ka jing ya pher jing mut hapadeng ki briu hapo ka jelahi klem da ya don lang hi ka jing so thu bat kini ki briu la jong hang ni ubana bar ula ban shimti ke baro lada phi persya ka no ka policy jong ka sarkar phi de bandon ka alternative policy te hadin kini na kalintirel ngi kinri apat ya ke jing pinlet jing mut jungi syakat tu kat ni kimat ki bakam kongsan ki ba ka Meghalaya kala ya khun baro shikata ila ya kren halor ke jing suki bat ke jing bam pintre kambha ya ki project smart city ha Shillong ke jing nang kiu jong ke HIV AIDS ha ke jela ke jing hap slap bajur bat ke jing kerdo ha Meghalaya bat ke jing wan buhai shnong bean bat balai ba ka Meghalaya ka hap ban sim khia mardor ya kini kimat what Shillong needs is an efficient public transport system. Shillong does not need to be classed as a smart city to have these basic requirements. There was, in many cases, not enough citizen consultation. It's cheaper to come from Guwahati to Moyong rather than from Moyong to Shillong. Here comes these smart projects and build a wall and forget about it. If you don't involve local headmen, community leaders, if they themselves don't have the information of what projects are supposed to do, then that would be a very important first starting point. I mean, it should start right when the project is announced or even envisioned. You have to bring on board local experts as well. Will it ease the parking in PB? Shillong is unlivable as a city right now. I try not to leave my office. My office is in Mauro. When I say smart city, I feel that that's a city where, you have nice walkways to walk, you have good transportation, and then you have an ease of moving from one place to another. And very ironically, it took me 2 hours to come from Samtia to here, a distance of about 78 kilometers. So I think we are far, far behind. Balik ke jela Meghalaya, ke sakhi ya ke jingkiu, ke jingdon ki nongpang HIV AIDS, nadu usnem arhajar san. Kamdei ba ka kiusan dei ba lesi kila dan hi kini ki case hapo jela jungi tambalong 4 lap di kadang ya kisnam ki porpat ngila kham explore ki screening hadu ki sub centers ngila le ki screening ki PHC ki CHC ki district hospital bar kumjuru ngin dapat ba ka screening jungi ya ka HIV ngila kham pen buon bhate kumno uni HIV usaphyang ni u yabit pat Shikiwe ki para brio. Kabaning kong kadai lingba ka jingi shongkha klem jingada bat ki brio ki ba don ya u HIV ha kamet jongki. Nangta ka baar kadai lingba ka jing pendan kam ye ki jo ki tiar ki bandap kum ki thernia inject khamtam hamo ha ki bajumlien ban ya inject ki drugs lada ki inject da uju u thernia kamuat lada uwei na ki udan ya u HIV utau weiru lani kata ko weiru kilaban ya bet lang nang ta pade nakakemi ka ba armet kakemi ka badon ya HIV ha ka por ba ka armet
lada kam di tiknahi ki dawai te u HIV ulah ban bet che ikun jong i mo nang ta de ka basau ka de lingba ka jing yo snam na de ka blood transfusion ka bangi khat na kini ki unlicensed blood bank ka bamet ya ka snam ka pa claim the screen แต่เขาไปได้บัดก็กี่ person living with HIV กี่บัจจานัก treatment มองอากันตุยบรอบักวันพายกับ treatment มองบักกันดีกี่ดาวมองกี่ดอนมังงี้ยินไอมังงี้ตีกระมอนตีกระยังกัดบลามองมัน support ดิพี่แต่บัดอีกตัวกี่บัดดังดีดาวมองดีเทสตาบากี่ดาวมองในจ่าใน treatment นำมารับพิจารณา treatment มองงี้รุ่งงี้จินจาร์พิรุพิจินจาร์แต่งั้นสกว่าบันบัตรให้เนี่ยบ่ฮอดมองละดังดีดาวที่kenalละดังดีดาวเทสตามองkamuมุดเลยมังงี้หลับคนจริงเอ็มเด้อหมดกี่ดังไล่บันช่องคาเคลมน่ะเป็นเบ็ดกันอย่าอีล็อกนะอย่าอีควร Bak Demin, kat kum ka PHE mo karukom penbiang ha kandong ba ka pendap penbiang ya ki jingdon kamtang syakum ba shiteng jong ki lai point san lakngut ki nong song snong kata e no pat iki wei ban depend no tang ha ki wei pat ki source kum ngi la pen kiu ya ni ka jingkhen na ka 3.5 lakh bat pen bet ya ka pat Vì cái này cả 3.5 cái một 3.5 lakhs cái này cái chứng đơn bria cái bằng khen là đủ por bằng đặc sedang ya cả cái đó long cái một apor cái por bằng sedang ya kata phase 1 phase 2 để hình đấy cầm đấy bắt batang cái đó long cái bài cái dan bắt cái municipal cái dan lagi jong cái source cái dan banyak teli cái municipal po kurung julum selong tapi dan cái scheme cái malah orang sa mana kalau beri mulai kita mulai soalan kita tinang tadan kini ka wa nang ni napo wa mukhen ru ka ba kidan ki bal arem ngine kini ru kidan tinang tada kidan segi lokal kum jongki niki ba mener mau tawar nang tada kidan jongki nang mensong ki jongki umpling kidan ki jong ki skim ba ngi snak nang tang ni kita ki snong de kar kom cover hi man khen kala cover bun palat ban kata kene kini ki khen lai lak steng kumut ka dei thik tang na gir selong Kam dari than ba you kam khen kelum lang kita baro da khen kelum lang ya baro kala cover hingga 80-90% ya ka serselong nakaliang jong ka sarkar gidan kambha kita ka bai ke ki ong ka political will haban don jo kata ka mon mantre na batau pai ba mo let's say yo kidon ski kinja kumbadon chikoi ki jaka joko protect no taki water activism hadu bagi pai ba kin haban ya ki na bata tang na bata ko but artli ki chingma ki bang ima yo ki jalong hang ne kalong ka wei ba kata kani ka jing di ka long no ka kenja kumbalong ki mafia kum tu kan kini ki beruspa ki berdon jaka ki la di palat haba ka sarkar kamla ban penbiang te kini ki la ban le kat bagi mon ka pa arpat ka bangam kuat ban ui ka long ba kin introduce kini ki meter system ki ong oi kin ngin conserve de ki meter system ndrei na adu ki post nam chua ki la le ka tu ka pilot project hang te hakiting road ngam bakla ne kam long but dapat ya ka jinglong jingman jing gibreu jongi shini economically te ban le meter system ngim la ban afford but ka bakhat do ngak kwa ban ong ba ngide ban kan mau ya ka ni kai ka meaning jong ka kan ka ka don meaning kam dei tang ka to ka ka basuan ki pipe jongi gi bangi sat ni sum ni sle ka don kata ka jinglong jingman jong ka but kum ki khasi ngi don kata ka jingi dei ka bajan wa bat ka pat dalan ngi kan mau kata ngin kan mau ka jing koridor jong ka ru sarkar ka dei ban ne pan sa kai ka don ke habala don ke polisi ke dei maka makan encourage ban acquire jaka syuk ban penlong catchment area lani ban encourage bagi kindan kidam skila ban long multi facilities dan multi purpose kala ban long ban generate light but apa juga for drinking purpose kum kita ki bedang don but habang ipe ya kasor idan lat sudah community menakan ngan suya tu ipi ba aron ka world environment day dia ngala day ban ai jing keren hak tu sengi ha pepo mau pedang kawe ke bang suggest ya ki brio has new shilo bat nga keren kani ya ki khamtam ki sordar bat kirang ba sunong to ngong nadu menta pi de ben enforce namar ke dor bar sunong ke don ke bor baklai enforce kani ka an hapo ki nong song sunong shati jong pi ba lakum nu kin thung artli udiang hapo phalau jong ki bat uni udiang kim dei ben pom long ngilai ni keren hasar kehadiran sanang tala dan ngipet susu kai ka jeng kerdu la dan krem yang ong ka jeng duna ka table water mah ka ground water table water kala duna wale ni konkret lut te ka iu ka khendo kam yu su ban recharge ti kum kani ra trai ka sarkar kala ade ban perkhat kum ban le
ban la ban pen im yang ni bahkan recharge hi nan ka man ong man hab ban recharge bangin le da kan nu ka mechanism ni kalong automatic recharge manually kalau tinggal lagi man perkhat hakum ki bidai bet kini ki nala ki eke ro maybe ko haba la don kini ki ETP ki ha kerja kai ki ma pi reuse ka da reuse la ban don kanu ka space wakila ban pengam sport kendo ni so that kan ka kendo hi kan yo ban pani yo kitu ba haki jakale kham tam ki ba ni la ban thung ding dia mak tadang abu e jekli po assembly ya PHE minister ban kli no uba ka katno ngi dong kam hapo pasal shlong bro boi ban katno hapo khno mulai ngi dong kam bat hadu menta mene pan katno nakalian jong PHE kala la ban pen biang ni taki te abang yo ya ke reply ngi borok ngi ya ke reply jong PHE minister po assembly tengilap ba kidang bun ki bampat biang ya ke te Henry ngasukwa ban pentip api hani habi di baksna mulai ma gidan lai benta ki apa mulai ki bawan ling baka PHE department ka balingkong kali kini ka bagi ong ka pat ba kini kawan nang tina po tolong solang ka badan po konton masar te ka baar pan kali kini jongka Greater Shillong Water Supply Scheme ka ba poisha ki longyang te bat ka balai pan tang ha kini ki khenjat snem la penrung ya ki katu kedi benta ki shnong mulai no khamtam kedi ka benta ka banang ni na po mokro sing motowar sharum ban nang ni na po nong kwar block 13 thlong shadu samuyong la perung ha po kini ka jal jivan scheme no jal jivan mission te katu kala ya kadon ka benta ka ba kini ka benta sini sapo kilan motowar ka katu kala complete ba kalong ka jingkir khu nam ta ki nong shnong shatu ba da kum ha ka shitio kum balai sien ki yo halaki tingkong yeng te bat kani ko wi banta pat sotai sapo lan thlong nang kwar pan adu menta ka jing tri kadang ya bat ngi chmil unti ba kani kan sa dem ten rei ko wi pat bang ko an ra ni kan kani ko problem kum dei ka banta no kani ko problem ka dei ka bla slam la kalong po mulai la kalong sekiri wi ki banta jong ka sur shilong te dei mak ta daw nadu wa arajar pra no la launch ka Greater Shillong Water Supply Scheme ka phase 3 nadu arajar pra nei hadu menta la jan khat pra snap la sedang ya ka phase 3 jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme bat la da kani la pentrai kam wood ngang trai ki babun ki dong song ki numat ikani ki jing e nei hadu menta mene kamu tang si drop ru 4 jaw na kani ka Greater Shillong Water Supply Scheme badin mang tadau nglara ru ikani ha po yang dolbar tauan ban kli no PHE minister nei so comment namar hakani ka last session ka barang syudat ka reply na PHE minister ka long ba mo menta ka jing tri ya ka pumping house syati sapo mau plang kala ya ban kat kum ka reply ka jung hatu ko por wang ba kum no ka hubnai November 8 trai ken pom la ngam bakla na ka stage 1 ka stage 2 na kum November usnem November menta usnem bat ya kata ngai kini hisngi ba PHE minister rolet syati ba kala don mau tekadon ka progress ban le sing ong idon ka jingkermen la dakila ban pentulun wud kumdo banyada na ka jingwan rung kerthep jong ki briu ki banabar jilla sha ka jilla Meghalaya PP ong sipang ka security jong kita ki bawan nabar nga ong ni kay kata ka security ki jong ipat mentang dan kini dar singi iba ki para kasi jungi ki sha tu sha tim sha shu ki khar ki ba suba bi di kharbang la kay ka security ka jungi pan shua bang perkhat jung security jung ki wei pat ki bre ki wan shakani ka jela jungi ni haban pen klan ka security jung jong ngi jo amen siam i khna ngi ong ba kasti banyada ngi ga jaj ben riau na ka jingwan jong ki wei ki khla jaj ban tre shini ka jela ka jungi kalong la da ki su khun samla jungi ki shlur ban tre ya ka to ka kam ba ki tre maki ki kila mi hi nama beliau ka livelihood bagi don bagi wan ni da kamdan ka kamai kaji ka livelihood ka jong ki kin ma ta ban sa pa stio ru dia song kendong la ki bri ki pentip ka snong ba hakan ek song jingin wan ra auto nong pelabar jela ka snong kandum ai prat de ka nyosni kan ai aku nyosni leino ki jingyada ki papaka ban penti kena bagani ki jing rung wan rung kertep jong ki bender ka an ka yang bah ka pani dang impat don hadu mata kata ka di kisah ku magalong
Ke street talk kan omlong ke Bapura klem de yo ya ki jing ya kran halor ki mat bayadai bat ki jinglong jingman ki kamsan perthai hapo Meghalaya. Kawai nakini kala pinlet jingmut kerpang hakaban sngotu ya ke jing bujili syuki menteri hapo ke jela kabala ja mentau snem hakaba menteri rangba ke jela kontrat ke sangma ula pinhiar syuki ya prangut na ke kinhun menteri kaba khat arngut jongu. Sakawai pat kebenta kala pai khmat sha ka jingpen bena ka bansa kan mau na kaliang kisau teli ki kinhun bakhlan bor hapo ka than bakuntup ya menteri rangba ka Meghalaya u konrat ke sangma nong yalam kati pramut hapati u pradyut de Burma u Daniel lang thasa padumon lumu kikon u nong aiktin berim jong ke BJP na Nagaland bantau ya kawai kerensan ka bante song lang haringkat ke jing temu ban pensawa jam ya kawai kesur habaya dai bat ki jing angnut na po kathan ha ka kerdan jong kari borok ini artili ki benta jong ke street talk ki sakhi ya ke jing yeshim benta jong katu kat ni ki he ha ka jeli san perthai hangni ha po kathan kat ba ki yathir halor ki mat ki bala ban kata shikat dai ya ke sinchar khadar bat kasan perthai jong ka Meghalaya. Hatu kini ke jing kenria jong kiriu san perthai na kawai keseng syakawai pat haringkat ki jing ya pher haki nongrim terekam ka pin imo ba ka thong ka bapai shiki kam san perthai kala kham long kongsan bania ka jing shania yagi nongrim nga saya i bakini ki nomi kpat jong i kim don principle ki kin thi na kawai ka parti ba menshwa ngam chu thebot hiru mangangya marngam ngej ba usav yang menta kasi ulet yalap election na ka congress ka ba yalap ya ka secularism ha kawai gasni ulet na ka BJP ka ba ko for hindutwa kemau ha pai ba ha pot bu thep vot uklam thep tam ta jong phi uthep nam ta ka parti jong phi ru kadau ki baro ki imat yapmat ya ka NPP kadai balai bangi don u leader ko konrad samba bala ban penbiang penbej ya ka state berpoi berwara development ban ai ki jing rap ya kanong ep the way ka bayu ko mi inga namar ke NPP ke development ko no tarajur kidan ki minister in public ki ong lada phi join yang ka development kan wan ha constituency jung pi terperkat ma pi se kata di statement ke balalong se bapalat no ba dat katakan ke ba ong bakta ke politics menta apa sya ke bakta ke politics menta ke bakta ke politics menta kadai kata na ikren tak sama melim ni ikren general rumah ban ong no udan uli we meli uli development hindiat na mal ba umdan hakapor dang long MLA jo iba RV Lingdo hapo melim okay to ong yang ke development ka klempoi hapo melim. When he was still a Congress MLA, even till the other day, Chief Minister Janman Ubanai Upoi Shamiliam constituency ban ot ribon ban bu mau nong rim. Tedang shen udang wan UI ke floriculture of 246. Tolong ka rhetorics that has been created. Ka rhetorics that has been created is something development kalong equal. Kata te na yakren ki. Nomor ba mentao piladon hakiyang kasem jonga. Congress party has not been able to keep their flock together. Iba Manuel isuan ra ya ke kepala dep keren kepala dep keren di minister ta. Ya kata te na ya buri isu. Ka NPP ka badon mentah ka sarkar ka bailam khmat ka sarkar ka daiban address kini ki issue sende gimi I bakan ka sarkar ka nong serious sabaki baki ni ki issues ki ba ngigum ke jalangi don kim persu tikna ha ka bedai bat ka ILP habaki don bat ka DAM ki ngimi I ba kan don kata ka seriousness na kaliang joki bakin persu kini ki issue ngimi I ba kan don ke issue ha ka bakin persu ha ka bedai bat ka kene ka schedule ki jingisha ki don ka jingede baka NDA hangte ngimi I pat ya ka seriousness na kaliang juga sarkar bakan le komta but kim ju bu pressure hiru ki su so kombe ya ka central government ya ka bakhadu hi ka trekam kane ka dependent federalism ka bangyong ngi kini ke revenue constrained states kamtam ni haban su siapa ni ya benang tina podali tengi gaja komta kane ka NPP ti nama kata daw ula smuthu ba kini ki pressure skla don na sepo tidak si ban lej ai yang sepai ba akan ka arajar ko pra si an ai de ko wi kedor ka patma kata ga de ga ba yu ina kaliang jungi ha ka jing persang yu kan kini ke jing persang banora ka wi ka sur no po north east ya kata ka pan north east party ngai hakini kisnam gi bladep kam shimlong ka ba job
Te ka ke bengi bu jingkeli ya kene ka front ka batmai lan ne ka so called political party ka batmai ka ban so form. Kalau ka kata ka new idea ka ba pinuara ya ka ba ka history kam pat dep test and fail. Te kata ka de ka bengi. To put it into perspective, nginya pek nak kena ka perspective jong ka sociology mo. Ka sociology ka de ka subject ka papuli karpang ki political parties. Maurice de Borja uang ini ki kintin. Baki political parties kimi neki arteli kita long. Way kadai neki jingi ki pai ba ka mass movement. Ka ba arpat kadai ka elite coalitions. Ka jinga lumlang jung ki elites. Tetapi unlike saya kadai nak ka perspektif jong Maurice de Borja pinsiam bagane ka front ka ba mental ne ka political party ka ban sa form menta ka harmuan na ka mass movement. Kawan nak ka coalition jung ki elite. Sa jingi jong ha ka coalition kadai ka coalition of convenience. Kam dari ka coalition of conviction. Bakin ni dan kata ka ideology ke batmai lan ki principles ki ba compare longkum kita ngim yo i. Te ka bakhadu ngi i ba imat kadon ka ere ka ba maki kila smuthu bakin ha ban lebyang supai ba te kila don kani ka kenja political guilt especially na kaliang ju konrat sangma hangne lasmu stom ban sa ya kani te le se melip pen pau no da ka we kadur. Dikata kadai ka jing persang le se ka bang isu i mulu malana ki media. Te ka bangamut benong hi kalong kani. Banuan ra ya ka we ka sur hapo not is kalong ka kam ka ba adu kata-kata namar kani ka region kalong so diversified. Hagaji i jonga kalong one of the most diversified region in the world. Ka ba every kilometer pini i la don ki variations in terms of dialect, language, cuisines, ki jing ngai ki ba fair. Te banuan ra ya kata ka unified voice la ka jing persang kala ka don kam ten re long abakado hi kinya pa lagi jong kisur kinya pen pau lagi jong kidur tengah itu kan long ka ba sibut da ka benta ban nora ka bokom kata ka jat alian sang ne hapo not is india jongi teka bangamut benong kolong ba laga dei ka national party laga dei ka regional party laga dei ka runu ko front ka don kam hi menta ka long baik ba in you i ka delivery on the ground ka bagi pa ba menta ki kwa ka long ya ka performance Chua bingin pit palat kata ka san gaman ki ngin hapit chwa ila diru ka bingin ale nam ta ka state a jong kata ngimpek you know we ngapek kai ngi sutanat bah ben free that victim card ngi halia ngi victimize ngi le ban ngi sale ben ngi sale tam ngi ju kli bra ya katu ka ba e bala ai ngi deng la panan kam kum noi katu ya katu ngimpek so I think so ngi la have change ka perception ka jungi ka thought process ka jungi but I think so we need some good governance not try that I think so successively we have failed to bring up good governance for our state. Let's say nak BJP hi menta kisngo bau CM jong ka Assam ula le don bor palat. Te kini ki parti ki ba ya don ketilang bat ka BJP kim sngo la shu ban sa yo te. Namar ba ulet chanagalan du ther uwan cha Meghalaya yo ko na du ther ulet tu du ther. Atau kalau kita bakar kerang. Apa. Kata let's say ke BJP hi kam sola sha shu kalau ba dalong kumni kini perlu jungi berokhat ke sepet lut ka bahai ba kini perlu jungi kini khi pi kadai ka kalau sulong no masuong no ka theory ti kidan ki jemu perkhat ke ba da kum tu benikong mene ba ke BJP ka mai kata ka hok kadai mau kadan there's a truth to it ba ka development kam pendepet sisai ke bahak ba benyo no dis kam wan kumba di banyo kata ka proportionate amount baka kiyo ke economy jong India kan tapi the people pa ya kawai kaliang ba player hani hapo north east makanaru lali don bor palat uway wat na ka BJP ru ki kwa bale seban kartel yu undian te ki khrwat de kini kiwi ki ong yami ma mesma namar pinapet ba ke jinges no kti ni ibrio pinapet upradion udan kata ka tripamo thamo hanai ka men jong u ka kriti ka MP kadai badan BJP konrad de fi ong sa kumno ru ya jan ba ka BJP pinapet u banapo Nagaland he's a spokesperson of the BJP resign he was but he comes from the same ethos kan te ngapet pat tang uni ulang thasai tang uni paru he's been cornered so much namar ba hakajaka jong ki ulawan su ta brio ban sinai kita ki factory kita ki hajar crore kita ki hajar eka ki jaka ki basim pi ban ketik ek jemu perkhat jong brio katu ka theory ru ka darte nakaliang jong ka UDP ngim dan jing tip AA halo kani ka jing sedang nakaliang jong nongelam jong MPP ban form ya kani ka
regional front haka North East. Then Ray ka ba ngakwa ban yo jing syai manu ban pensai katang namar hangnim de pong ba katang ban NPP. Then Ray le se mapi ba initiate ini discussion pila ban ai jing syai kata ni kata kalong ba ka kumba ong ba karkrang ngiu i ba kalong confuse kanika movement mangim sutu la kimut ban form ya ka one party of the North East ne kimut ban form ya ka front dan ka kenhun mo jong kita ki regional party kata ka ba ngimpat syai dan Ray ban cuba be ya ka jingkeli tu TV kalong be ba nakaliang ka UDP ngim dan kenun ka tip dan ki Jingïaid halo ka ni ka banta. Kekubor kebakin tup lang kepenpau ya ke imlang sa lang kebayar bat keba syakri keba pin ipat ya ke dur keba kamtikna bat keba benya jong ke perthai bat kata kedai keba nginget ban mi khmat ya kisur baper bat ki jingsngo ban pin kup bor ya ki riu shimet ya ki chat ben riu pasha e no ben penyatu yala ki jong ki khana kat ba ngidang ya le persha ya ke rukom ai khubor keba no shiliang bat benya kun persha ting e ya ke jingsngo sha liang bantai ya kajing shania tengnya pet ya kini nong yarap kam kila de kinong sharai kila ya long he la long san ha ka society number ba kadika karukom yu jong ki yarap iki kimi ki pa kham tam ki yeng ki ba kham duna ki kimi electric pa electric ki khon ki de ki ba ya tre ba ya kta kila kini dei kum kani ka jingja hanong ra pa de kalong ba cái cái bus linh ngọ của long bạc cả rata jong cái lung rata jong cái nong sạ đẹp bị giật thì cái này pada cái ngah super khat manga hak we cái liang cái long ba cái này cái jing wat chapo kum kini ki long yeng kum kini ki beret ngapet la de i long yeng i berduna kan no ngidon cái này cái online access room pi ngah syukan mau shoban wan sini ngah super khat halade menamar bang adang dan hapo service hato po ngadang no SPE kasil ketika por bawan kene ke covid te kum to ki school ki me yo school te ki me ki pa ki hab ho oi kalong ka ba pen ngo lengo yangi bangin yo I ba haka imlang ka sa la ka imlang sa lang jong ki khasi kila don kum kini ki jing ja ki ba kham ishir khai ban pen ba kapan iru ba lese hapdeng jongi ngi habban itu ba don kiba long kinong bean te belai ki briu ki pen ken ya ki an ki kan don jong ka snong jong ka imlang ka salang ka wei ka bangi habban soto ka long ba kini ki la bandai ki briu ki bala itu pelat hayeng hasem jong kita ki ba sya Nak dia suki nong wei kan? Kimdai ki nong wei. Kila itu iwi. Many a times kadai hi kitu ki bala wan bun sin syayeng. Kitu ki bala yalam ya kita kinong sya kita ki victims. Ba ki kemi ki paru ki ken nganyo ya kita. Tambah ka jing long jong ubriu ba long unong bean ka wei ka bang incident ki bam la mundur bakan ja kari jungi because kumbang ju lekman ka por shaban tu ni shulap baro ki bri ki bawan sanir ki shit itu khana kari jungi ketika basong sok sangsan ngai hendrai menta pat ni pet ni lap hi daladi da ki khmat jong jong ki bun kum kini ki jingja ki baja ki basusi ki bam la ban mundur ban poi pat khat bat kham tam ki ja e kini ki khana khlu khana barat ba kidi ki most fragile members of the society hai ni dang dei banya dai ki nudu mensyuan dai thai ru ki dang don hi kata ka jing por bang dang im sang lang ru ki paramarjan ime pa jongi ru dang i lang ni paramarjan ki dang song sup ni dang biang ndre menta pat par tang dang ki jing kini ki jing ja baro kila long ban pens e rengi bangin trust itu ki hayeng hasam jong la jong ru because ki bon kini ki jingja mentaru ki dina ka sedang hi kumbo iyong madam ba ki sedang hi nayeng nasam la si kim ki paru menta because kala jur objektif na kaliang jungi kinong kit kam shnong na mangidang shibat kam ay kabaning kong ke dai bet banwan ra ek shong sok shong sai
kata di ka objektif ke peningkong nyim don lagi we pat objektif lada kam don ke syong sok syong sain digan bu jing ke ba arpad ke ba kum ka shnong yang not ke de ka roi ke par ke development henry kum ka shnong pat nyim simpoi perkhat ki de gi jingja ki bangi ong kalong ko incident ki de gi jingja ki ba nyim poi perkhat bat hadian ba kini gi jing artli gi jingja ki la ja kham tam ha ba sedang ya i hybrid and sapira kini ke jingja ke peningkong kala kta ba ya ka shnong hi bar ko we ka kta ningkong yangi kinong ilam shnong ka kta yi kinong ilam shnong ka kta ya ka anong mi ka bor perkhat ke jongi kum kinong ilam shnong namar ba ngim simput kmi lenti ba kum kini ki brio kindon hakini ka shnong ke jongi te kum ta hi ka bede kini ke jingja ke ba aru ngi kren chi sho shibet kani ru kala kta ba ngi kum ka shnong ba mdi tang ba kta yi kinong ilam shnong ndai ka ba kam shir kai kalong ka kta ya ki nong shong shnong hapo ka shnong hi bar ko we bat manta ka don ka jing shong sir hapde gi nong shong shnong nadu ba ki ja kini ki atli ki jingja but kala don wat ke jing tiang pi na ki we ki nong shong shnong ban wan wat ban shong shnong kini ki shnong jongi tang na kini ki atli ki jing ja ki baja ti ka jing ja I hybrid ke ke jinglong jingman bamenta haba phai she ke jing shngan jong ki kinthai bat ki khulung khna ha ke jilla meghalaya bat ki ki jing tinju ki badon ban pintikna ya ke jing shngan jong ki iktian kan selain iktian grand sneo yaki kena samla bayat cheneng shirom but ikilong kemiro katar gadi jing tombor threatening kaktian language mo tingi hab yet bai kata na ngayo I baka ya kan dia kala jur ti apo ka em lang salang jongi bat saran sar per thai kan lada ka dei ka tombor ya ka kan thai ya ka klung kena lei phimla ban ong baka dei ka kam ying namar rape is a societal violence. Kum ka impulse NGO network ngiliat kat bala ban pen pensuk ban yok kita ki legal support ni ki lawyers ki ban penyarap iki bakan kam pen stat rate na da ka an hi kadang kaslam palat ban iu mo ban ai kini ki decision ka FIR ba fin file hagi pulet phimhap ban siu pisah phimhap ban siu pisah ngila juyo jing tip bakshi ong ba o yo hap siu pisah phim ju hap siu pisah philej hang tu ong yaki ken yarap pentho namar ki dei ban yarap ban pentho bat khanang ba ngi pinsange ya ka jing snio pin ong dei ban yalang samla namar ka don ka an ka don kata ka pokso kindang le bet which is why ka teenage pregnancy ka long ka Meghalaya ka dei highest 7.9 ka dei jong ka Meghalaya national average ka dai 6.7 or 6.9 ti fila ban sungau thu te dam ong makana dangi let na ka ai dungi ong ba poksu ka don pinda yang lang samla piyo khot pinsha dan set kanumiat kata kan mangi ngidan haki ying ka shari ngi peniat iki cases haki case proceedings haki court ngilap ba hakapedi bet ka poksu hi 99% kan nebi conviction 99% mo tang 10% kala bandi akutel kata kalau ngum kajing ai mensim na ka bentar jong ki pai ba ki basam ke dimba naradon kita ki kizi ki ban kwan chak kim di ban ong ba kam mentoy kedon kajing mentoy shibu namar kumangala ong 99% kan debit conviction sisi ni ba pilangat ha kapok so act jinjar ban lak naka ni haban sngu thu ru ba ya ka jing shong kha shong man lada ki khon ki jongi pila so thu la poi ti age ban kin sa don samla bet kumbai ong anisha min dei kin don bet ki samla ngim la ban avoid mo Hendai kumno ngi hikai ki khon chipang ka shong kha shong man hadu mentaru la dangia crunch pha shong kha shong man hayeng asam dei ki khon ki la ban rumun no ne ki la ginu ki kemela ne kpala ban yeng no na kasit hendai em ngi dei ban shong ban ya crunch sani bha ban hikai ki khon ki jungi chipang ki shong kha shong man ru nga de no hikai nga don school te le se ka rule ka ba khamlong important bha ban na bentai ki khna ba kin yo ikini ki jing hikai nga thrai ka dik school ban pendon ikini ki PSE program namar kum kino hikai nga thrai ngi haban kum ta ngim dei ban ai khna bikin do jing kermente kum kini PSE program ne kano ka topic ma iki khna ngi ban batai school ngi dei ban yarap iki namar bun sen ki spend la long bun kin ta school te ki no hikai ka role play jo ki no hikai ki ban kumta kan ban ajing yarap iki khna kadon ha menta ha ka generation ka jonga ki shikran bha ki brio sha phang ka hook up culture
Kata ngatar ngam tarai de nam na pisia punya tip pa ya kita ke tangba kadon kani ka hookup culture ka baki ki kena samla menta kim juya perkhacho ya kata ka morals ne ka ki jing hikai ki bawan na tenrai ne na ka balang kumbangi de bantieng ya ublei ne ya ki kemi ki kpa jungi ne ka imlang sa lang ru te ki hakata kila shuya ya dumbet kumta and kila bun multiple partners if we can say kila bun haki partners in their life king te hakaching im jongki te kataru ka wei ka partner yaka school ne yaka balang bakin penklan ya ka value or moral education because ki khana manta kim tiang shura bani ka ma ka ni ka jing shong kha shong man jongki khulung khana namar ikin thei iba armet imiathu ikimi pa nang ta ye chubu khat last name khat lice name Dala sau benai mi kan san ikpo kwa ban in hab no ki te da ka jan da te da ka jan im hab iklung la da im hab por bakha I anna kamet kata ka jing thia shong kha shong man ka long ka ba don burom ngimbet ban pen jaklia ban pen tebet ya ka la ni ban pen tingit ya ka kani ka shong kha ka shoman ka te yepi shadu ka jinga buona pedeng juki ki masngo kiong te ka kiaba kata kata ka jingong tama kiong father ngila rai ban shim ya kaniga sacrament ka shongkha shuman kaniga bakentang bat ngin le ikata hoy ki jinga ki sedon tinga sngo banong hakidi ko por bangi de ban ru ki kinja counseling centers omtang na kabanta ki kana asamla handrei what ki ba shongkha shuman kamta mi kini ki young couples tinga ngai I hangi ba ka por jungi meta ko balum de hoy si bon ki jinja ki ba jah ki emlang salang jungi handrei ban ong bangin chushim pat baka de ban long kan in chushim na baka long kumta ban in pedang baka long kumta ngasno ki ba bon hi ki brio ki kasi jungi ru kim pedang hi kata ki pedang hi baka ni ke ke bakantang bat ki angnut ba lingba ka shongkha shuman kinyo ye ke jingsuk kinyo ye ke jingtengan bat kinyo ye ke jingha ha ke jingim shongkha shuman ka dustur jungi pi kumong padar ba ki brio ki khen kentang hoj kala ban long kata rei ke bos kumong mene kalong ke bosuk ba ke brio jungi pat ban ino e kalok marbele ni tang shwe shong tu la khen silok ni babon ngim don kamban ni ete ni bani etho aying mani lani hapok ko ipoi ni shwe shong ngom tu samot society bro wei kala itu itei kumki silok okey kabiang kata rei larai plai san si yang pat lara kalok ka kwa ban banikun bai ba manipan bai ba mem na ulok ban hamle chokut ni hapok kut pan kiong ba fidon em kikot kisla ban pen I ba fila etho butulok kimdon kikot kisla de hangni kan bangi si campaign yakani ka Meghalaya compulsory registration of marriage ba pidei ban etho etar ka shongkha shongman fi khnang ba la don kunu no jing apply san si eng na sai pan phila ban khun bai bam Nalor ke jingkin thop lang ya baro ka street talk ka kudup ru ya baro laiteli ki jaj ben rio he pa jong ka Meghalaya ki bakin thop ya ki khasi jaintia bat ki garo katba ngipin le jingmut ya ki jingja hari long khasi ila kneru ya ka jingphai khmat jongi sha ki jingja bakongsan hari long jaintia bat ri long garo ru kumjo. Now, founding fathers of Meghalaya, it was their aspiration to have a winter capital in Tura. That subject of demanding a winter capital in Tura actually was just a discussion outside the assembly. What does the demand for a winter capital in Tura entail? Is it merely a political slogan or administrative question? Our tribe has been ignored, we feel neglected, we feel avoided, we feel deprived of everything. Feeling that development has been denied in certain parts of the state, I think that is a misconception. For more than 50 years, we have been patiently waiting that the promise will be fulfilled. There is no written record that a promise has been made that two capitals will be made for Meghalaya. We as a Garu community, we are deserve to get winter capital. So that these problems are solved at once and for all. So we know the state of Meghalaya in
state of Meghalaya comprises of the 3 district councils. We are paying all the taxes as at par with the rest of the citizens, except income tax. Except income tax, we are not paying. The rest, GST, all the taxes we are paying. Why should the district councils be left out? There should be some mechanism to solve our crisis. So we are grateful to the Honorable Chief Minister of Meghalaya that he has finally listened to our demands and agreed to bail out all the district councils in Meghalaya. Extremely difficult journey for us that we are enduring this 44 months without pay. That is extremely difficult journey, like from paying children's fees, rent, and medical expenses. That is very difficult for us. So how we are surviving for 44 months without salary, that is we are taking, some employees are taking loans and getting help from other relatives or community support only. That's why we are. So from where the state will give this from? Now, as today I'm MDC, but before that I'm one of the signatories of the Agri Tax Force in 2014. In that, in paragraph 3.1, it is said that the state has to take up the responsibility to pay the salaries of the officers and the employees of the district council, so that there is no disruption of payment. So this refers to all the 3 district councils. So if district councils are having issues in giving the salaries, so it is the duty of the state to help district council till district council is self-reliant. So here the point comes. Menteri Ketenat Excise ubak Kermensyah Ladang hari ni ka arpa praterik naitung bagan puli uong ba kajing ter ulap ba ha kajela kala pendika damo jong kajing jak ngai no jong palat 1,000 metrik ton udo yong ki kajing sengo jupi luar kata sebut oh ya kata tu macam boy lagi lahir ke berai sejelang lahir ke ni ki staff jongi kim don jekasyong shu ki yang sekat wall ki yang ceto se dukan sia andala keliam berok gede kinong tre jong council pok council jongi ngelawan ra da ka resolution ban nam thung briu show pok ka council jongi kini gede kijing duna nde naga ngi di MDC naga dis council nde na exte konti nde naga jingna naga state government nile ekran ro bat ka state government ban pen increase na ya ka share jong yi nakabanta jong deuyong ha jing sang yo 1,000% te mentang ila tho jing tho cha ka state government bakan increase no cha ka 5% cha ka 5% menta balai ba ka state government kam respond ban pelat ya kata ka bah kepada jong ka district council te ka dawi ka long ba nagaliang ka government come to release in time. You know these problems facing us. Why won't you help? Why you keep on prolonging this thing? You know this is the kajing kalam ni. But people who are there in the government, they don't want to take it seriously. Usnem khasaw, aljar khasaw. Teka collection jongi ha katokopor ngiti ba udawyong dang bonu bidangsa. Teka collection jongi khatsan khandru khanyo kadang yai. Kashalan ki dang yo. Teka papan pelayangi ha katokopor. Ya katoka collection bangi yo kumba ars pa kurostam. Bahaduk menta ngintip kalong dispute bahaduk menta bat ke state government. Ngila abun pelat kinong tray. Nodu ki hajar khatsan hagitu ki por nagawe ki isi chagawe ki isi ki yethep kami ki priyo. Tang tu kala ke konsul jungi kala long overstaff. Hang nega rodega NPP government basencar ada council rodega NPP government plus but UDP but ni kakamdei bandon gadaga step modally treatment yang di council. Kajingmut baki khubor kidai banlong ki babun rukom kamut ba ke kebangi besut kadai banya biang lang bat ki jingdon kam bakla bat ki jingmon ne ki jingkwa jong kinong pet jongi kabalong kabakongsan banya don bentalang bat ban im ha ka perthai jingtip kabaya khun
kum tangi la penyar ya ke jing syampang jongi ban kintup lang ya ki khana na ka purthei jong ke jing penbernya bad jing ya lekai bad ngilaya chakmat bon mer ban wanra shapi ya ki khana ki bakerpang shabar na ka studio jongi shaki jaka ba ka keyboard ba shisha ka don kum ka director kenthei ka ban ningkong na ka jela ka jongi kum nu phin batai ya ka jinglong jingman jong kakam snap film hapo Meghalaya ban compare ia kitu bipor hakapor wanga sedang arjarnyo te ki resource ba ruin pat don ha ka platform kumba ongi ba jo ruin dan te u director u hab ban le lut ya barok kam waktu kapor u le ka director ya hab ban le lut ya barok kam kum ngan shim ga example le jong ha ka tu kapor banga shoot ya ka first film ka skom te ngathok hi mga and then shed hi mga artist hab le make up hi hab le ka costume everything te ki light ru banong day syukum kini ki light ki ba mdami tedam por kata production kede na phi shimet baro shimet baro everything hab ban le hi light hakani ka policy kede mendon ki criteria kai ki criteria ki ba build up ikini ki artist lene ba build up ikini ki director lene kumta kan kat bami hakani ka film industries yang menta tengah empat ong film industries kemudian ong empat i ngarong empat i film industries sang ni tebon lada jen ba ngidon kata ka film industries club kan don ka film city ngidon kami ka film city yang ni namar ban laj yakin keleng kumbang i sabar gidon di film city to why not in Meghalaya lada ka government kala ban permi kum kita tengah try ke project kam tadi ke babun lada pin full tang spa krol lami ke ka film city ke baki artis jengi dan lagi director kemudian kam syuk national hang tu lah yuk lada fikwa ban snai ki web series lada fikwa ban snai ki serial lada fikwa ban nodong sudah hang tu kumi director kan thai ban sustain nama kum jing smutu janga ka problem ka bah khli do ka pisah tengkahi ladong sedong dak klem ko pisa ngami i ba pin mi kan no film ru pin menjur ba ka i ba yang kum no film sustain as a female director hadu menta ban ong ban sustain ban ong ban completely rely on filmmaking the mla ni ha ban don kawai but the business I think baro yang ni po Meghalaya kumpa he tharai ki hab don he ki wai but the business otherwise sitang ha ni ban depend te mla ka cinema the theater going to theater is dying nakalong no kumta every time po film gum to I save pocket money bangan film every time I support filmmaking a lot like I mean going to theater but manta I feel like it's too kalalong accessible para ikibrio they're not coming together anymore hatu ka Meghalaya kalong ka ba lakhre ban penya ya kalumpung ele kai national games house nem arhajar arpho nyo ha national games gladi ben day lagum no ki black belt blue belt try ki pon yakun te hapo khat phrabnai te pin produce kata mo may be possible may not be possible kan song kai ka kumba omane ke jingkersian de ki mo ki coach ki bakham karpang ngapet nga ki nong ile kai ki bayele ka indian team ki boxing mo ki don sikim manipur baro ki don ka jong ka kam mar ki ka state government ki ai ki baro ki bele kai ban nga indian team ki dong holdar SI manipur ta and then so si ban ong hangni ka jela jungi padang anak persang mi kini ga yuro demar ngi tu por kemudian sport polisi ki kena kumbaong i hami mende ilawan international layo medal ladi jingsha ladi banyo kam kata ladi ka wai lupa kum kiwi ki state pini ki bayo medal wile kai kam tamah olympic ngi marswan kila ka bakolo e ga kampulet mut ban ai ki SI lania bundar kan badai mo tingi hang ni ru ngani tu ipi hado menta ngi padon kita ki ai bro ngade masong ade player bi le kai ngali daka jing daka mon la jong bat daka jing kwa la jong bat nga train hi la de bat ngim don kita ki facility ba biang hande ondang ila yo experience su ila i ba hakipo ko men shwa ka recognition na kaliang jong ka sarkar kam don
te kasim jing bah hatong ngin ya chakmat ne ngin sange no kabanga kwa banong ni kamtam yo baro ki association pet ye ki khana shisha ki watbet ba hakani ka kam sports ngi tu pi umdai bandrung politics ke kumnu phili yo tau drugs kumnu ka poy hti jong phi ngilik thiet ke kidon ki badi mo sanong stan kidon bon badi kidon khajan yeng ro kidon hi ngi badi drugs em bisa te yo bet namar teng to teng teng ni pan nei mei mo pan nei bahiyeng ban shi thok bet ong lek kum ta ngali sim da wai ta thok bet ki ni mei ti me rum tip ra ngasdang bandi bat ki chi sin chitiau arsin chitiau ti hadin pat nga ka penlong inga bangan di mang kesngi hadin mangana negasin ka ba ar seneng nga thoi ka jingbang ti nga penlong inga bakan di mang kesngi ya ita men try jonga kan ita men try jonga ro ingap drugs te dang nyu bajen ru bajem tu ki tan bis kendong bai iya lang bai tai wi perlong i tan kendong te i kalau kipsa ya bom nakalentang te ipen iki kan yang ata ki lebong ye bai la sho ti kum perthai mentale u drugs ban suong sufun lapoi haduk khmat yen bai ndi kum mensa baham dali wat sitom ki jaka bangasa mengali long kibun hakmat yeng bai ki bawan bai masun pun mat hayeng bai ki lapoi mdon kam bandami sitom mi eken kasnong jong ga dap ki pum pum kamtam ka yeng jong ale te long hapo ar kanta le kanta ka hapsar pelawan long kamtam men mit le te bro shmit long ka wan herte ki pum pum ko long yong ba kini ki jingmi ki factories ki wanra sibun ki jinge ki jong ki nong susnong jongi kamtam se ka milge site ka daw ka long ba kani ka dikale bathem da ka jingbe jong ka ler kamtam ko pormen mit la ni pe la da kam shai bana ngi i kani ka tadam ka her ne te ka poisa kini ki dong ki jongi la dep khang nyau tili ki fero alois niki por si por ke pen i ba ni tre kam on record oi kata ka challenge ki kadon ma balai ni duna briu Midunag officer. Ngim persya ikini factory ki badon. Saudong jong kane ka jaka ka jongi handai ka ka ba kidi ban but kalong ba kidi ban but kat kum ka scientific method kum baong kamut ki ban control nadong sadong nadu ka jingsma nadu ka sound ba nadu ka barok nadong sadong ka penjabo ya kane ka mariang kajing temu jang kesokan Meghalaya naga menta bania trelang ba kesokar Assam ngaso kadai ka badai hado kata-kata. When you have industries or business enterprises, I should say, their attitude is to make money. Ngin pinkut ya ka benta bakhat do jong ka street talk ha usnem arhajar arphosan daga Christmas special ka ba ngin sawan lam shapi ha ka tayo ka babut ka ban kentup ya ki riu shimet ki bakdup lang ya ka jingmut bashisha jong ka Christmas ka ba laju batay bunsin kum ka minsim jong ka Jingïaid ka Jing'ai bat ka jingsbun minsim ka ba pinle jingmut ha ka ban ai sha ki weipat ban ya ka ba pediang ale ngin ya phai khindiat sha ka ne ka benta Oh
Haringkat kini ke benta bakerpang jong ke Christmas. Nila yo hadu live house outli ki benta ne kita ki episode jong ke Street Talk House Nem Arhajar Arhosan. Bat kat ba ngi puson, bat pinle jingmut ya ke snem ke baladep ngamla klem da perkhat ayu kitu ki belaya don benta ne ki ba syakot ngau bah ke Street Talk ki ngau syapang kini ke program. Tu nya sngap ki don ayu ban ong. Ngasngau burom ya ke dedication long baka penlong ya kani ke program namar lengba kani ke program ngiyo banyak keren shibun ki ban ka sarkar kala ban yo sngo ya kini ki jingduna ki jingbakla ka sensyar khadar haki babun ki liang ladangim ya keren mangi ki pajba te kamut ka sarkar ka klet no ki jing shon jongi ki pajba de namar kata daw ngasngo ba ki program kum ka Street Talk lene bangin ya keren bet ini ya thir bet halor ka phang kalong kepadon kam hadu kata-kata nangkong yang kapan pau jing yaro ya ka dudashan DDK kabla sedang ini ka program biki khot ka Street Talk but la kam bun sin hing la juyo ka lat ka kabu ban dan ka ni ka program but kam tami aran ni ba moderate ka ni ka program but kini ka program hi kedi bun sin hi kide gini jat program ki sedang men kedik ki breu ban sedang men perkat ki barokat banga so kum gini program kide nang mi shu khambun but khamtam kini ki issues ki bakta bai ka state ki jongi kani ka program kalau ka job bat ba kade ka program ka bal IG kai sipun ya ki bat ba bakiniyo ki jingtip ki information lengba ada ki tu ki panelist ki rukren ki rusyamphang ki ba laju simbenta nak pos ka por bat na kitbok kirien ya ka dudashan kendra shulong bat ba na wish all the best bat ba na kitbok ru ba ka dudashan kendra kinang la benang penlong ye kini jai program nak por ka por ba ki pat ba kinang suthu kinang aware ki baja ki balong saudong jong ka ne ka ri bat ka jai penriu ku jungi ka Street Talk ka bang ui ka de ka ne wei ka ai ka jing tip la ne ki information ka ai ka jing shai la ne ki insights but lai kawan ra ya ka jing sngotu la ne ka understanding kini ki yarap ban bill la ne ban tei ya kata karu kom perkhat pai ba ki ong ka public opinion te ka public opinion kalong ka bodon kam maha ka sensar pai ba te ngai ku blai ka Street Talk namar kata raw bakala le e ka kam ka ba don kam ba nga community ba kan ye continue ba nga community ba naka Street Talk kanwara ya ka street thinking ba naka street thinking i community ba kawai ke singi ni ya ka street action kani ke program kalong ba ngiyo ban ya kren hakakten la jong but ka jingmut kalong bangin yo bangin penya ya kani ke jingkren ke jongi shabaro liang ki breu kamtam shaki nong kendong ki breu ki bam sotu pareng ne bam sngot bam la ban sngotho te ngaperkhat ba kum kini ki jai program kum kani ke Street Talk ka bakandak na dudashan kalong ka jimen toy ya barot liang dan tiak ki breu haposor namar ba khamtam ya ki breu shapo nong kendong aga jing snow jonga kani ka program Street Talk jong ka dudashan kadai ka ba don kambha namar ba ka ailat yangi ki bamdon shu ha ka sarkar ne ki balai lot ban kren bet kai ke bade ban kren namenta ban kham bakan bha ka imlang salang bat kawe bat ru ka bakong san ka long ba idon ki issue pat ki ba kum ka railway bade banwan handrei ndan bala ban kren persya namar ba buon pat kiwe gi be persya handrei ngi pat ngi kren be ka ban ya tei ka ban bha namenta ka ji imlang salang ba ka jaj munri bra kawe na kaliang jong ka dudashan kendra shalong ka ju pelong ya ka we ni ki program ka ba ki ju ai kerteng ka Street Talk na kaliang ka jonga nga panpau ka jing sokmen bangalayo bani simenta hagi babun ki program hagani ka snem ka bamenta khamtam hag bi ade bat ki babun ki issue ki bakta ya kayap ka im jong kari ba ka jai penriu hakaba ngiyo bani tai bani selok bani phaliu jingmut ai ku blai kerpang ya ka dudashan kendra shalong ba ka jing pelong kum kini ki jingya tai ki jingya phaliu jingmut bat ki we pat ki paralok ki bai juan na ki political party lani na ki seng bhalang lani ki riu pau khmat jong ka jela
haka bangiyo bania tai ki bubun ki isu ki bajumi nakapor sakapor lesi ki bala ru ban kata yangi kum kajai ban riu tengah kermen pa nakaliang jong kadoda san kenra selong kanang pelong syu kum kini ki program nakawi kapor sakawi kapor kanang bakan long kejing mentoy nakabenta ki nong song snong jong kari bakajai ban riu hi bakin yo ya kejing syai haka bangin yo bania pheliu jing bot lani bania tai bania slok haki babun ki isu te nga so bhavan ai ki jing ai khu blei ya ka tudarshan kendra shalom ka ba wanra ya ka program straight talk ha ka ba kimat ki ba pher ki bakta ya ka jala ka jungi ayo ban pinsgo shaki pai ba lingba ka jing ya shibenta jong ki riu pokmat jong ka jala but lingba kini ki jing kren ni yo isisha ba ki pai ba kira yo ya ka jing mentoi but ngaru shimet ngayo ya ka jing mentoi lingba kini ki jing kren te ngai kublei kerpang habang apet menshwa ya ka nika straight talk aki po ki ba khaban shwang I ba ka viewership ka kham duna henrei menta nga ai ki jing ai kublei ku darshan ya ka ba kalala shisha ban rung shaki pai ba jong ka jala ha ka ba ngi I ya ka viewership ka kiu shisha par ka ne hi ka pen I ya ka jing job jong ka ni ka program straight talk pinga kermen ba ka ni ka program kan yai beteng nang ba mengiki nong shong shnong hapo ka shnong Meghalaya jungi gindei shisha kita ki bala itu bat bala snow tu ru no bangin ya le habadon kinu kicik but kamtam bangin yo ya ini ilan ba ngin penpau ya kicik snow kijongi ha kirukom ba ila ban wanra kicing kelah kicing mojeng berkat kibri dengan yo iru baki ki habangi penmi kini ki programs ki patba ki basngap lani ki bapet kini ki programs ru ki yo ban ai pun kicing bentoy lemba kicing snow joki bat lemba kicing start kumno ban penbhai ya ke emlang kasala lada kamdon kum ka street dog mathalai babon hi ki patba kidang let's kim yo kalat kalenti ban yu I khambania ye ka baja hang ni hapo jela bat nga ai khublei ka DD news nga ai khublei ba aran iba ju ya karen barobor ba ju dan ka tu ki karen san ya thir jing mut bangi ba khaj ba ki khot ka street talk nga so ba don kam ya kani ka program kum ka street talk nomor kum ka DD news ka ba ki bon hi ki brio khamtam ki bana khamnong kondong ki dang pen tele se ka dami ka program kum ka ne bangi ya thir ba ngi merjing mon kawan ra kata kejing long sensitive mah bar kejing sungu thu bhas phang ka politics namar bakat bengi su thu mangi hi ka politics ka kata le kejing em jong baro khaj lada phidei u ba khna ne lada phidei barang ba ne lada philadei u bala yat kar bala yaw karta baro kitu ki kintin basngau tenat bat kijing ai jing mut ki basyong sbai kinlong kum kejing ai mensim banyarap yangi ha ka ban pin bha shu ya ka kerdan bat kejing bha jongki content jongi kat bangi jam shakhmat sha uni usnem thamai habakren shapang usnem thamai ngasngok men ban pin bana ba ka street talk kan yai beteng ya ka Jingïaid Lynti jongka ban pin poi ya ki jingtip ki bakham kerpang ki bangam jiliu bat ki ba lapin shong nongrim ha ki jingkhen bat ki jingtip babnya halor ki phang bat ki mat ba pher Penwanra ya ke jing kelak babha bat kumju ya ke jing yakren ki bukit jingmut hakbaya day bat kimat ki bakta yangi baro hangne hakathan haringkat kini ke jing kular ngakwa banshim ya kini ke kabu ban pinpau ya ke jing sungu ke bakrau shaman la iwei pa iwei idekot jong ka kinhon street talk kumju sha iwei pat iwei inong yashim benta bat riu shampang ki balawan sha ke program kejing ai kublei ka bakerpang shapi kinong pai ki jongi nakabenta ka jing kershan bat jinglong bayai ne jongpi kadai aran lingdo ngan sikindu ipi hakawai pat ke episode paput jongi adu kata por wishbon